Hadien ka jingjia ha Mukroh, West Jaintia Hills District, ha kaba san ngut ki briew ki la duh ei ïa la ka mynsiem na ka daw ka jingshah siat ïap ha ki pulit Assam. Ha ka por janmiet pat kawei ka kali Assam kaba don ïa u number AS 01 DK 5958 ka la shah wiang ding hajan Mahavir Park ha Jhalupara. Ki pulit pynlip ding marmar ki la hiar sha kane ka jaka mar shen jia kane ka jingjia bad don bok ba ym shym la don mano mano ruh ba mynsaw. Travel with style and comfort with the all-new Force Traveller Tourer, customized by Bomb for Force, Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting. Comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomb for Force, 3rd Mile, Upper Shillong.